Kaseng New Trap Youth Council HYC minta kalai tarik uyayong 8,000 arpulai kalalej ban khang talano ya ka office tray kam jong ka Karuna Trust ka badan hajili shop nong thamai hadien ka jingyo jingte baladon kumba khatlai ngut kinas ANM ki bala shaweng kam no na ki khatwei tali ki Primary Health Center PHC jong ka jila habaya kran shakilat pathai khubor u General Secretary ke HYC sengkmi uba Roy Kupar Syndrome ulaya thu ba ka jingwen kam yakini kinas claim da ipor shu kan kata shi ka de e khamta mi kitu ki bala tray kumbala shipho hadu khat saus nem e no so ba ki be kam mi tek na kinas khasi ki yo shithi la shitrik la kwetrik kata government order shitrik la termination letter ni Tetap kan sasi ni tim orang. tengingin khang talan office of him kasi ndalawan tigin charge tare keren ni sini bede ma Lekin punya keren yang call tadi mati. ma ba shube no klamda yeso tho na bantep ka kan ai por kan ai e wat talan lupa in khang na mi lupa Yang call yang sasi punya. 그래서 상포도 그 강을 이라면 중요하다. 네, mi no manu badan mi no shwang ni khang yeso ong tagi in charge e jong pi ban wani pendo ngin saya keren ma Mentak le sedang code application nam tagi tagi ba pila terminate fi code advertisement Dia ki ngasuk lai kodi kan itu yang sasi lah orang call application. ya Itu tiba ayur mana itu tiba aji kan itu sasi naik ini semua. 야, 사포나 봐. mặt khăn rồi luôn hả? 이건 강원이 강원 거. Em làm gì ai mặt khăn ban khang ni kum no 국능 이거 강. 이건 강원이 이건 강다가 이건 jingwan ga jongi na kalyang jong kaseng mata kasiyang ya po ka office trekam jong ka Karuna Trust kumangitip ka Karuna Trust ka di gawin ki trust ki ba ka Sarkar Meghalaya ka IT ban panyat ki PHC ki badon nang niya po Meghalaya kumangitip apo rilum khasi ba jantia ki don khatwi tlik PHC ki ba ka Karuna Trust ka panyat hakaba ka thungi ki doktor ka thungi ki nurse ki NM ki GNM bat kiwi ki nong tray lengba kata ka jing yate agreement baka Sarkar ka belut ka ai ka Karuna Trust ka kamjo Karuna Trust ka long ban panyat kumno ban ai ka jing syakri ki ba nong snong jong gitu ki snong ki bahap apo jong kini ki khatwei tlik PHC lengba susi ka long bang yo jing tip hakini ki sngi ba kidon kumba khatlaingut e ki brio ki jongi kidon ki bala arang ba kidon bedang samla kidon ki bala atre kum ki NM arsnem hadu khat sausnem ngiyo jing tip ba kansan gani Karuna Trust ka pha ki termination letter ki banong banadu ka sitrik upnai April jong news nam arja arpulai phimla shu ban tre hapo kini ki PHC ki ba per ki ba kini ki brio ki jongi ki tre onang ilawat jing tip ngiyo jing tip ba kani ka jing weng ye kini ki brio ki jongi kala sedang shwa jong mentau benai dai namar ba kala don ka jing pani ki kot ka boong ba kala don em ka jing petha na Sarkar ban weng ye kini kinong tre ki benai na ka dok ka snam ka jongi bat ki ba dei na ki we ki jai benrio ka mangitip ngi ki don hadu ar penyungut ki ba sha weng na kita ki ar penyungut khatlaingut ki na ka jai benrio nyok tre ka jongi dangi wat jing tip ki ong ba undon kata ka kot na ka Sarkar ri kendit kensan kalami kata ka sithi ka boan na ka Sarkar ka lai phuai trik jong mentau benai ka boong iki ban shim kini action ngim tep ngi so thu kat kum kini ki termination letter ki bala mi pat ki bala ai sing kini ki bri ki jongi kalong ba kin tha ye kini ki NM ba ki dei ban sange no na ka jing wan tre ngi PHC kada ko ba ki ai kalong ba kini ki NM ki bala tre menta shipho hadu khat sausnem ki don ki bateri arsnem ba kim sim lala ban wan ra ta ka registration certificate ba ki affiliate Shakina Sing Council ni so thu
baki don kami ki certificate lani kata recognition na ki nursing council la kalong na Meghalaya nursing council lani na kanunu nursing council ka baki ni kibri ki jongi kila de ban puli ndai ha kum ka jing smo namar ka kum ka jing tip ka jongi ba hapor baka karuna ka khot ya kini kibri ban rung kum kita ki nurse lani ki NM ha kita ki PSC ki ba fair ha kapor baki let ban interview kim shim la pani kita ki kita ki registration lani kita ki affiliate ki certificate ban affiliate siya nursing council kendet kensan menta hakani kapor habaki la tray la katas nem ko mga pi ban shu shabe na kakam kalong ke ko bangim la ban pediang hakajing sya kila di ban aipor kapor ko babiang ndai tang si banai lani ar banai ban affiliate na sothu kadan kam de ki let's say de ki sisnam hadu arsnam banyo e ka registration ni so baka karuna ka ban ai kanya kapor ko babiang dei kendet kensan ban shueng kam kalakta kan kata ikilong yeng is long sem gidong ki kakamai ka baki kamai man la ubanai de ki post na man ta kila tre kin le wat kam shu shay kin yo ni kin nom yo shu ka kam kam ne am haki PhD ki ba per la ni kinung ni banta ti ka jingwan ga jong i man ta kasi ha jing sang imut banwan ya kendu ya kinong penya ka karuna trust ki don kat kini khatwai tuli ki PhD hang nei po Meghalaya de ka sosi ka long batang we ubri lani in charge ubadi ban shong hang ni shulong ban station na shulong umdon kum ga jingtip ko jongi kini ki bapenya ya karena trust ki bu tangin da kinong tray hang ni hapo kani office ndre ki bru ki bala ban shim ka decision hajing sha bangin la ban ekran ban penbet ya kani kam kim shim la don ha kani ka jaka ki don shaba de bon ki penya ya ka kam ga jongki na go hati la ni ki penya tempo Bangalore te ngi wan man ta si ban ya kendu te habang ngim ya kendu ngila badon tang we u kena u betray kani office tingla show mi ubun mi ngin khang tala ya kani office man ta si tat hadu bakinong penya jong kani karena trust kinwan ban ya kendu ban penbet ya kani kambangin taw ya kalak kelenti kenang makan nomlong ka jingkta ya kini ki kalaingot ki bri jong i ki we ru ki badan arpanyungot ki basha ai kini termination letter te kata kari jingwan ga jongi manta kasih kani ga nakaliang ga jong ngiyo ban keren lang ba ka phone wong ba upan por bangin ya kendu ban ya keren ban pensai ulo ong ru ngi ba kalong kendit kensan gani ka jingwan ga jong fi menta kasi tengi ngi ong balada fi la ban le kendit kensan ya ka kamba life way trick pio ata ka city na ka sarkar citrik lada ai ka termination letter ya kini kinas tengi ngi mla ban le ing ha ban wan kendit kensan na mar bangi dang yo jing tep menta kasi ti lada kwa lada kinong penya jong karna trust ki kwa ban ya penbet yang ni kam ki kwa ban ya shong markhmat ngi long ki bakloi batat hadu bakila ban penbet yang ni kam so pakani office ka jong ki ban khang na makam don jingmut be finwan man kamai spa mang ni na po ri jong i hamtan po khasian jantia ka sarkar ka siwi ki da ki krur ban penya ri ki khna ki jong i ki ban yo kam pin chu sha kin shu be hasiteng jong ka service so jong ki kolong ke ke mangim la ban penyang bala da karena terus kadang ya piteng man le ya kum kini ki jai kam nakaliang jong ka seng ngin bud din ya karu kom trekam ki jong ki hakini ki khatwai tli ki PhD bala da ngilap bakile bakalang ngim ban si ban dawana ka sarkar ba ya kata agreement ka ba karena terus kaya te ba ka sarkar ka ban weng lang ka sarkar kan le da ki we pa kila kilti